Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngayon, video na pwedeng kamay kapat kabakoy kabakya. Kung mangarong ada na pwedeng kamay kapat bakoy kabakya. Di lada piwan kasin kabanong kong hakanay ka channel jong arong. Update sa bahalang yung pimbaro. Siya kanay ka channel jong ha. Yagitog ba siya iban support ya kanay ka channel jong arong. Update sa bahalang yung pimbaro. Siya kanay ka channel jong ha. Dengan napan slam ngan yai pe shak ma jong kanai ka video dang bun bhan ap teng jong yi ki bom sngau thu kum no ban apply kine ki skincare products kum serum moisturizer sunscreen bat kiwe ki products te ha kanai ka video mata ka sngi nga kwa ban pen shai mo kanai ka video ka dei shphang ka ching pen shai ya kine ki skincare products bangi shai ta bun bhan ap teng jong yi ki bom pat sngau thu ba serum ha kanai ka por bangi dei ban pen don kam yo moisturizer hakano kapor bangi day ban pran kam yo sunscreen hakano kapor bangi day ban pran kam te na kata kadaw ngale khnang ya kane ka video la da don up teng jong phi ki badang confuse ban pran kam ni kine ki products te pet ya kane ka video hado bakot khnang ba phin tip komno ban apply ya kine ki skincare products te ngayo I mo buon bah haki comment section ba phi comment ba kong ngan ta shwada we ngan ta shwada serum ne ngan ta shwada moisturizer ne te hakane ka video ngan pen shai step by step kumno ba phinta ekine ki skincare products kum serum moisturizer sunscreen bat kiwe te kadaw ba nga shoot khnang ekane ka video ru namar ba ngayo I mo buon bah kine ki comments ba klianga kong da depta serum hap site khmat biang ne kumno an kumchu moisturizer ru hap site khmat biang ne shwa banta ya u sunscreen mo kane kade ka way ka question banga shat ban yo bha ha bun bha ki comments ha ki videos barem jonga tena kata kadaw nga shat ban le ha ki videos nga shat ban pan shay mo nga la de ban le bun bha ki videos shapang jong kumno ban apply kine ki serum ha kano ko poron apply kine ki serum tangba yo le se bun apdeng jong phi badang wan thamai ha ka channel jonga na kata kadaw phim yo I ya ki videos barem banga la de ban pelai te gito ki bala tip ban apply kine ki products te phila ban skip ya kane ka video ma ngan bataya phi ba lada phita kum o vitamin C serum kum unaya niacinamide serum no kum kine ki jai serum phim de ban site ya ka khmat ka jong phi haden ba phila de ban ta ka banong kong hi haden ba phila de ban site ya ka khmat ka jong phi ha ka performance step te ta ya vitamin C serum ngap dan kam nau ne u dermaco vitamin C serum uba 15% te kito ki bidang susdang phila banta ya u 10% te haden ma phila de banta ya ne mdon kam ban site khmat no te ta haka skin ka jong phi haka dor khmat ka jong phi ap kumba life health second te sa ta pat saya u moisturizer te phila banta da kano ka moisturizer la ne daw no cream uba phis ngeu ya ha pat ka dor khmat ka jong phi mo dengan pensyai sa ka wei hang ne ba bon bhan apreng jong phi mo bakwa ban pron kam ki products banga pron kam te kawai ka banga kwa ban ong phi hang ne ba phi de ban ngeu thu ya ka skin type ka jong phi na mar ba nga ya la de nga don oily combination skin mo long menta tela long oily combination skin men shwa nga don oily skin kum to te menta pat haden mga la de ban apply kini ki bonjai kini ki serum gi ayu te ka skin ka jonga kala long mo balance kam da long oily than te phiru tada phipron kami kine ki skincare products te phihaban ngeu thu ya ka skin condition ka jong phidon oily ne phidon dry ne phidon sensitive ne phidon combination ne te phihaban ngeu thu ya kata mong kwa ban penchai phi ka ne na mar ba bun phana pleng jong phi ba kwa o ikong ibai phidon kam da kita tangaro an phidon kam da kine ki products ba ipidon kam em mo te phihaban ngeu thu ya ka skin type ka jong phi mde ba phishu yo I kum to ha ki social media phishu yo I kum to ha YouTube lane ha Instagram te phikwa ban pron kami kito products em pihaban ngau thu shwaya ka skin type ka jong phi shwa ba phin introduce ya ki skincare products haka skin jong phi ma te kata ka de ka wei te hoi ngala de ban pen shaya phi ba ya u vitamin C serum bat ya niacinamide serum phila ban ta ka performance step bat phila ban ta ka performance meru te mdon kam ban site haden wala de ban pedon kam ya neu vitamin C phila banta direct ya u moisturizer bat ya u sunscreen ma
kine kide ki step ba phidei ban apply nongkong serum ba arpat moisturizer ba laipat sunscreen te hakane karukom phila ban pron kam yau serum yau moisturizer ba yau sunscreen namar ba phiong ba haden ba phila deb ban ta yau moisturizer ru phi ban sai khmat dere mo namar ba hang ni ngayo iba kong haden bangala deb ban ta moisturizer ru nga haban sai khmat no kumno mo phim de ban sai khmat haden ma phila de ban ta yo moisturizer ru te yo sunscreen ru ma te lada phi sai khmat haden ma phila de ban ta yo moisturizer bat sunscreen te bale ngi shup penlot ya kapisa jongi mo kine kide ki products bangi de ban ta haden bangi la de ban sai ya ka khmat ka jongi mo te phim don kam ban sai ya ka dor khmat ka jong phi haden ma phila de banta serum bad yau moisturizer bad yau sunscreen te saka beru nga kwa ban pensyai hang ne ba don bakli nga kong ladangi apply biang yau sunscreen gum to mo for example hakapomen step phila de ban apply mo haden ma phila de ban saikman te hakapomen snipat phikwa ban reapply biang yau sunscreen te don bakli kumne bangi haban sait biang yaka dor khmat ka jongi ne kumno don kam ban sait ya ka khmat ka jong phi light no ba mo light no hakapor ba phisngeu ba ka dor khmat ka jong phi kalong jabo palat kum to lada phisngeu jabo palat ya ka dor khmat ka jong phi te hoi phi haban sait ya ka khmat ka jong phi tang ba babun hi phim don kam ban sait ya ka dor khmat ka jong phi shwaban reapply ya u no sunscreen haka dor khmat ka jong phi ti tharai nga nget ba phila shai mo ya kane ka jing pun shai shapang jong kumno ban apply kine ki product ki skincare products kum serum moisturizer ba sunscreen tharai phila shai mo shapang jong sunscreen ru ba phim de ban site ya ka dor khmat ka jong phi lada phi reapply ya u sunscreen light no hakapor ba phisngeu long jabo palat ka dor khmat mo te tharai phila shai te kum vitamin C serum kum alpha arbutin serum na minimalist kum plum alpha arbutin serum na minimalist hi kum une snail peptide 96 hydrating serum kum peptide serum lane kum snail peptide 96 hydrating serum kum kine bad kum retinol serum retinol serum uneru na pilgrim lani kum uneu reequal une udeu retinol cream na reequal kum kine ki jait serum phim de ban site haden ba phila de ban apply haka snedo ka jompi haka dor khmat ka jompi ma te sngew thu ya kata ba lada phi site kamot ba don kam ban plot e ya ka pisa ma ban chuthe ekne ki products tem ngala de ban pen e phi ki kato kane kne ki serum hoi kum uneru de peptide mo kum une conscious chemist 6 peptide complex collagen boosting serum kum uneru phim de ban site haden bala de ban apply te kawe nga kwa ban pensyai hapdeng jom phi mo ba tang une hi une udeu AHA BHA kum une serum une udena dermaco 15% AHA plus 1% BHA beginner phase peeling solution kumune ujai serum mo une ude AHA BHA serum na dermaco une udon 5% glycolic acid udon 5% lactic acid udon 5% mandelic acid udon 1% salicylic acid une udeu exfoliating serum udeu peeling solution te ladapi pedot gam yo neu jait serum te phim de ban e haka snedo jom phi palat yaka shipel minute phi de ban apply tang hapo shipel minutes haden ba phila de ban ta yo ne sa site no wood yaka dor khmat ka jom phi na mar ba ladapi e baro shimet la kum to te kala ban thang yaka snedo ka jom phi na mar ba kalong khor bha compare yaki we pat ki jait serum tem ngan pen AFP ka color jong uneru ulong kumne ma pe ka color jong uneru ulong kumne ulong sao jungot kumne te haden ba phila de ban pen AF ngan pen AFP ma pe une ude exfoliating serum ma une ude peeling solution te haden ba phila de ban apply kumne
up kumba shi pel minute mo haden ma phila deban up shi pel minute te phideban pankhui no phideban side no daka phideban side tang daka phim don kam ban side daka no ka face wash te side tang daka te sa ta ya moisturizer na jrong mo haden ma phila deban side ka dor khmat ka jong phi te kane ka de ka rukom ban padon kam ya neu AHA BHA mo te kane ka peeling solution ru phide ban pron kam tang shi sen hakashtayo hakapor man me tang hakapor man me kum tomo ki babun hi ki serum phimde ban site haden ma phila de ban apply te tang une hi u AHA BHA ba phide ban site haden ma phila de ban apply haka dor khmat ka jong phe te man tapan ngan ya thoya phi kum kino ki jai serum ba long ban pron kam hakapor man step bat haka por man met ma first ngadon new vitamin C serum na dermako uneu de 15% ngala da banong e phimane te lada phide ki beginners te phide ban sedang shwa da 10% vitamin C serum te une phila ban plon kam hakapor man step bad hakapor man meru hakajo kapor te kum unai senamite serum ru uto plum banga shai ban pen EAP bad banga shai ban yathu EAP ba uto u niacinamide serum na plum ru utoru phide ban phila ban apply hakapor man step bad hakapor man meru hakajo kapor te nongkong vitamin C hakapor man step bad hakapor man meru phila ban plon kam niacinamide ru phila ban plon kam hakapor man step bad hakapor man met te kum uneu snail peptide kum u peptide serum ru snail peptide 96 hydrating serum kum uneru phila ban pron kam hakapor man step bad hakapor man meru te don ru ki jai serum ba thop peptide kum toma peptide serum kum toru te toru phila ban pron kam hakapor man step bad hakapor man meru hakajo kapor te kum uneru udeu 6 peptide complex hi na conscious chemist te yau neru phila ban pron kam hakapor man step bad hakapor man meru hakajo kapor kum u alpha arbutin mo kum u alpha arbutin serum ru te ngashat ban pron kam tang hakapor man met ngadon hangne na minimalist bat ngadon na u plum mo une u plum udon alpha arbutin 2% and hyaluronic acid face serum fats tan control melanin production te une na plum ru ubes bhamo te phila hi ban pron kam hakapor man step ru bad hakapor man meru tangba babun hi mo ngimla ban protect bahaya ka dor khmat ka jongi na ka sngi kumto te ka bha ba phin pron kam yauni hakapor man met mo lada phim la ban cover bha lada phim la ban protect bahaya ka sne do ka jong phi te ka bha ba phin pron kam yau alpha buten ru tang hakapor man met na marba lada phi expose palat kumto haka sngi hakapor man step lada phi apply yau alpha buten serum kumto lada phim protect bha dakaba apply yau sunscreen to te kala ban pin thang yong pan ban ya ka dor khmat ka jong phi nakata ka daw ngo ong ye phi ba ka bha ba phin pron kam yau alpha buten serum tang hakapor man met hakapor man step pat phila ban pron kam kum u niacinamide serum lane kum u vitamin C serum te nga don hang ne na u minimalist 0.2% alpha buten bat na plum baru kini arjait ru nga sngau tanan bha banta te phila ban jet ka we na kini lada phidon nyang mong mentapat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai serum phide ban pron kam tang hakapor men met kum kino ki jai serum ba phide ban pron kam tang haka por men met ngadon hang ne yaw ne glycolic acid 08 exfoliating liquid na minimalist une ude u glycolic acid te phim de ban pron kam ya uno u glycolic acid ngam ong tang yaw ne minimalist 08% glycolic acid lada phi pron kam ya kino ki jai glycolic acid serum kom toru phim de ban pron kam haka por man step phi de ban pron kam tang haka por man met shwa ba phin thia tesa ta patsa moisturizer haden mapila deban ta yau glycolic acid serum next part ngadon hangne yau neu retinol uneu de retinol and hyaluronic acid lift and firm serum with pomegranate uneru phide ban ta tang hakapor man met uno no ja retinol ba pipadon kam gumto lada de u cream base lada de u serum base ru phim de ban pron kam kine hakapor man step phide ban pron kam tang hakapor man met kumto shwa ba phinthia haden ma pila deban sa yaka dor khmat ka jong phi te pron kam ya retinol
de haden mapila de banta yo retinol ru pide ban layer saya moisturizer na jrong khnang ba ka skin ka jong phi kador khmat ka jong phi ru kanam tar khong lada pita yo retinol la ne yo glycolic acid serum mo uto pilgrim salicylic acid serum ru banga syaj ban recommend bhaya phi na kabanta jong pimples kumto na kabanta jong acne marks te yaw salicylic acid serum ru phimde ban pron kam ha performance step phide ban pron kam tang ha kapor man med hadin mapila de ban saj ka dor khmat ka jong phi bat sa ta pat sa moisturizer na jrong uneru ala deban pen AP uneu deu AHA BHA na dermako uneu deu peeling solution uneru phimde banta performance step phide banta tang performance med saja kador khmat ko jong phida ka te haden ma phila deban sai khmat ta ya moisturizer tangkum tahi te tharai ngal ada ban batai mo kumno ban pron kami kene ki serum kum kino ki jai serum ma phide ban pron kam performance step ada performance med te kum kino ki jai serum pat ba phimde ban apply haka performance med kum mandelic acid serum kum lactic acid serum kum glycolic acid serum kum retinol serum kum salicylic acid serum kum kine ki jai serum ba phimde ban ta performance step phide ban ta tang ha performance med te kane ka video kalong tang kum ne hi lada kane ka video ka ai jeng mentoya phi te sa comment po comment section like kane ka video share shi ki par log jong phi baru subscribe kane ka channel te lada phi dang mo lada phi dang sneu long a ten kum to te phila ban DM yanga po Instagram iba vela suchiang ban po Facebook iba vela suchiang te phila ru ban comment po comment section te ngansa reply ki comments jong phi baro badeki message jong phi baro te tangkum tahi khublai shibun bye bye take care and stay safe love you all